MLA ka molai uba piti sau kami hene ka singi ka khatwai tere ujel liu ula beteng ban ajing yarap saya lightly kisnong ki bahap molai constituency kawai na preng gini ki lightly kisnong gade kisnong umsing mo kunro ha ka ba uba piti sau kami MLA ka molai ula sa march po kilo khau shan report li kilong yeng rengkat ba upiat upan kemelu bat kiwei ki bala sam hayeng snong hakan dega singi lai don langru urang ba snong uba el nong khlau kinong kit kam snong ki asha ki aganwadi lembat kinong snong haba ajing kran hakan dega singi uba piti sau kami ulapan pau bakari India kam de ban penbut ya ki policy jong kari US haba yade ba kajing IT ka covid khat khandai UMLA ulapan pau ba don kam ban kentu tang ba omdei pat ban penbor yu upai ba ban IT ka ya da covid khat khandai ni hap na kaliang jungi ya kaban ni hap kapi ka mata ka basa uni tika menduduka thamai kabrang thamai kadon ka jing tieng kadon ka jing sir kadon haru kam ka jing perkhat lagi beliau ulong kum do mantan ai ni yo thia nam yo thia pang nam pang ajmen nem shitmen nem long kum no la sai sngi nama orang thamai sibun ka jing ndeng ong na kaliang jong pi na kaliang jong pi ka subang karpat na pi hap doai show play ong ablay baro yang jong ba yang IT ka hapan ka jing shay jong blay bang ko IT ka habang lepan sa ka jing shay blay us ai ka jing shay ang pili IT ka nam pata ka jing bet jing biang ka jong phi nung pan bor mo balong ngin la pan bor phi hakan ni sngi mata dan ki benta dan mata hapo India namar baduna ki ban simtika dan ki sarkar kyong yang ki ba ai tika covid on ai ka siar situla kum kata kar kom perkhat pi idan pade mata ki ba kam hapo jela jungi mnen chief secretary ong itu ki menteri kam sarkar ki bam ai mata ya ketika kinum yo syu mata ban sim suti kata kalong kam dei ban long hakat kum dei laban kum dei ban penbor Hagani ka jok kasni UMLA ulale sya umsaw maujun rong ha ka ba ula IT arpho berni ukhaw ha dor basnong hapo ka jingelam uba armo tho kumurong basnong kirang basnong ka umsing mokon ro bat umsaw maujun rong kilai khuble yo UMLA ha bai dei bat kini jing ain orang basnong ka mausaw maujun rong ula pempau ba maria phone UMLA ban ai khaw kilakmen bha namar ba kum kasnong kadon kam bha na kada ku jingbun kinong bela ki bala du sngi ban bela namar ka jing khangdam ni don kambang ni snong jungi na marang ni snong jungi ni iba kini ki pet ba nong snong ni iba ki buon ki badang subela rei ki sa ang ni ki lek bela misteri pat siwe ki jakamo kum semola semok kharsa jayaw ni setai rei iba kani kalau daw mentapat jumyo su ban mi melek bela melek trei si buon ro ki nong snong jing buon ki basuya bela sa janong do te makiru kemyo mi su melek sa jan sene setai ne besong sekri besong lek bela abdukan jong ki breu te kemyo su belen mi na kata kada pila suya song ke song ki ngala suya perkhat la don lu bo pun teng singa de rang ba snong don lan em ban ya rap lem mo mantan ya la kemyo le bela su la artio le teo teng la song la sedang kendo te jarang khat ba hakata hi kesni ba iphone pat yanga ngala dapat kesemen la yo ban ai nang tan jupi te ka ble sibun ba kan ni kacing no senjang jupi kan ni snong jungi ni pedang da kacing kemen na kaliang jungi snong ka thau mai ku ble ru ya pi ku ble wan lang ba cui lai don lang tadi papua rumah ta ci don lang cepil ku pen sengai nak ta cuni so kumen sibun babi ya don talang akan dikasih bemta bat ngai ku bleru nak ta cumpi ki membar jong step niti jong senong ker dong cuk ni kis long kome ku le don lang kan dikasih step akan dikasih bemta dak jing don cepil pen sengai jengi akan dikapor te ye kha hoi mata ngam la ban sampai ba rei ngi sam nak pala sai kasih ni sam no pala sai kadai kapor ka hatu kata kapor ka ba nak liang jong iwei pe wei indong song snong jong ka pathai barok wei ngar prang jing tieng prang jing sir ngidan ha jing arapien kai ka banja ayang mamanta kai ka banja ka balasai bat kai ka banja ka jim ka jongi andrei ka kubor jonga sia bro ki pajba nyim dei ban pieng no sir no kuslai
ublay bang syakri uday ublay ubaim, ublay bang syakri uday ublay ubakrau, ublay bang syakri uday ublay ubalak ban perkala ya ki barok hi pokti ke jong blay. Pada pedeng jong du covid, pada pedeng jong ke pandemik, ki kambak jong blay hi ke dorakat bat ni. De ublay hi umusmeno, ngidang yo ya ka bam ban bam step, ngidang yo ban bam men sngi, ngidang yo ban bam men miet. Blay dong plia kanat ganti nak benta jong kinong Samaria babha. Hakini sngi dan buon kinong Samaria babha. Lakadei hapo snong pothau. Kompetisi nong pothau kidap ha. Sang samla kidap ha. Kisang long kemi kidap ha. Ki marjan marpa kidap ha. Ki dan buon ki yeng ki ba irap lem namata ki marjan marpa. Dan ki marjan marpa ki bamdon shu khau. Bamdon shu ka pisa ben dawai. Non shu mata non sadong. Ndai ki dan pada ki beri babha. Nama hamar hayang asam ki khau dang don. Kajon kam dang don. Ki kener lem ya kakti jong jerap na ka benta jong na mata ki we. Diktin jong beri ko ong khamla ka ba ai ban ka bashim. Te kata ka de ham kongsan hadu kata. Kane de ka por ko bakan na kaliang jong manoy, ruai na kaliang bakat bengar. Bakan na basnong ba seng. Kane ka de ka por ka ban na kaliang jungi ka long ba ngin ai bam ya ki bam don bam. Ngin penkup ya ki bam don jan. Ngin ai yeng ya ki ba ya ki bam don ka yeng. Kane ka de ka por. Kane ka de ka por ka bang nyerap. Dan nak liang jungi nyarap ipai ba hakum ni por ublen kerhu ublen rakat ublei unyarap ni komgi banget ngidang ka jingman ka bakrau bagi kamba jo ublei ke suggestion ni kanne ngilai duai kanne ngila phai ngila khmiet man ka sngi baro ki pai ba jong ka perthai baro ka wei ngidam ha kejat ka jong ublei ngi pan map yo ublei bat ngi pan map ki pop jungi bat ke baro ha kini ke sngi mata lalai ya kendu kat bang kendu ki beri ha ni sngi mata Borok ki kan syaktian jong blay. Borok ki phai show blay. Borok hi no step hadu miet. Ngi sokmen hagini sngi mata no bang hi hadu barathia ngi kan mau yo blay. Namar tang blay hi wala ya kaban wengno mata ya uni korna baras na ka pathai hi borok away. Padanga ji perkhat baka sidop ka snam na kakti jong blay ka sajau ka pathai borok away. Baka snam jong blay setap ya ka pathai sin ka jingko jikhia. Uni korna boras usado usaja tak bor jong blay ai ge mamla ka beneng ge jong blay ka khendau ge jong blay ngide ge jong blay hi usle ge kambak bahrau na ka bata sin yo ka jing ko jikhia ngile si mani ngile mta sha ying seng ngile mta ban ngile sha kai sha po jing seng yo ban rwai lang ban kendu lang ban yo ge ka ban IT bah pat borok hi blay usapli ge lanti na mata ka jongi komnong mi khmat ngasok men daga jingku daga jing snai nga ong di barit no barit tam mdon bor hap satu ni de beri mdon bor hakane kenti ga menta haka jingwan menta jong ni ukona virus hakane menta ka ka khlamu ban menta de bi shong berkhat ba nimlong ai ru em nimlong ir em namar uni khunyang bom yu i de kan ni tieng bom i blasim ya dagi hajar ki beriu laki laki berulah khlat apa ka pothai hi borok kawe udi bumi hindai kan ni tieng na ta kadau na kaliang jungi idon kam bangin sene be ublei hi usle ki kamba ki bhrau na ka bata jo ka pothai sei sien kan khia u MLA ka maulai u bapiti sau kami hinan ka sngi ka shipho tari ujeliu ula IT live san berni u khau sa kasnong mau se khanam ka badan hapo oput usam jong ka maulai ka ban sampat sikipai ba ki ba majing e habai dei bat kini jing ai urang basnong ulapan pau ya jing sngongo ya UMLA ubaya yarap ya kasnong na kapor sa kapor haba ajikran hakan ni sngi UMLA ka maulai uba proses ti sau kami ulapan pau ya jing songkhia ba katanat ka rep karyang jong ka sarkar jilla lemba ka agriculture department bakamdon ya ka safe farmer scheme ka scheme ka bala ban pelai ya kinong rep na ka jing e khamtam hakom ka ni kapor jong ka jing khangdam na maru covid khat khandai UMLA ulapan pau ya kani kajing songkhia hadin balapan pau do orang basnong kamau se khnam uba shamphang walang halor kajing e kinong rep hapo kathan kabau lakren kajing lang samkhau berni hayeng snong ngisu thu hapat arde ponong kandok baro kimde kino kam baro kimde ki badan ki ba shong hang ni baro kimde ki badan la jong ka lum la jong ka penthor la ka jong mataka badan la ka jong ka khpier ya ka banda ka lang juga ret riang bagi dan pada babun ki banda ka lang shong hapo snong dong kandong shong dong se khnam nak liang joki kitre ba kiwe kitre ba udang penthor kitre ba khper kitre ba da ba udang klau istibelas ni
Kena mar kam ko jam kami asyuk kalau buat jingep hapat nam ta joki teka jingwara ka jonga ha ka de por manta ya election berni khau nam ta ka bos eknam na ka manta ka lumso pho nam ta ka nong a ompling jathang ka dong dak mata yeng ki kham jan ja ka committee jong jong ka shnong committee jong ka dong ki sa shong mano badi hak bani ka long dak mata jong ni khau dak mata joki dak mata ki tu ki kham jan ja stam Hakabadi pada bagi nongrep jongi lagade ham mekhlia lagade mata hapo angni hapo mosekhnam pada mora jongi kai mga kalong ba nga sokhya ba kajing sokhya ka jonga baka agriculture department kamdan mata ki ong kata scheme ki ong safe farmers scheme ka scheme banyak nak mata jong nongrep kata safe farmers scheme go erap nam tang norap abang yarap ginorap ko bon ke jimbot hang ni matang le yemat atho ye lockdown total lockdown pro India mata kawan piang hajing sya nak le jong agricultural department kadim perkhat mai hanur kam bang yarap ye kini ginorap jongi ban yarap ginorap jongi dalangi piang matang long ye don mengitek expert nak le agriculture barkum jo ke don scientist nak le agriculture ye perkhat hanur kam menyerap Kang asko ba dalam sarkar dan keplan agriculture hang ni bibling akan agriculture department bak sarkar dengan sarkar ke bahe hapren jo sarkar bu lagi jo department of fair agriculture la jong soil la jong puli la jong PhD la jong education la jong mata la jong ke bu department masuknya bak agriculture department kamnul ke scheme kalong ban jarap pana jarap lani kalong man kersya ni genap hakum ni ke por